Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Ka Meghalaya Human Rights Commission NHRC kala bthei ban IT ka kaiphod jing tokit ka babnia Halor ka Shibunai Halor ka jingiap yanut ki Bri U namar ka jing kenok pen bthei bom dynamite hakawai ka paradoh yong hasnong Thangsko ka kerwa bala pen mi daw sekretari ka NHRC u LCH marak hakasing baar ka ong ka NHRC kala shimsu motokes habayadai berkani ka jingiap ki arngut ki Bri U hasnong Thangsko hais yang the hills hadin ka jing kenok pen bthei bom dynamite ha ka paradoh yong ka commission kala phat notice show chief secretary ka Sarkar Meghalaya bon thung ya ka jing tokit bamador bat ban IT ya ka kaiphod jing tokit sya ka commission hapoh ka Shibunai kala ong tang ka jingiap jong wei Bri U ka dei ka bala pentikna hadu menta bat uni udai u ashok tamang uni Bri U ulaklat na ki jing pedung ding ha ka shitarik u kala lengkot hadin ka jing sumar ha Shillong Civil Hospital ka khubor kaya thuru bahaban ningkong yau tamang lara ban sumar shua ha sutengah primary health center ha ka apply trik jong nok pra shua ban penkan ria u se Shillong Civil Hospital namar belajur palat ke jing mensau ya wei Bri U pat ya ka ba lakam ba ulayap lang ha kan ke jing ja 4 shim lala ban pentikena hadu mentah ndrei ka khubor kaya thu bersubajur ba udai unang Bangladesh.